Saya sin biang aku ambiang sabaya pi baro ki prabangai ki paralak prajual ki ba cia sngap yakni ka program gejangi nakawai ka tiyau syakwai pan hakni ka tiyau ngindan biang ya gajing ya pule nak subject ka ba lese bon nangingim chu kham ya ti bini ayaka bat ka ka ba dan kam bat ka ba ublehi ula ai kini kecing hikai hakabai dai bat ka Jinglong Sordar lane tin pharangi khat yaka ka stewardship te kat bangi ya page yakne ka subject akwa an pan itu ya ki nongi shimanta hakne ka program ka jungi menta ka hakne ka por ni dani pastor Albert Scamlin i pastor lasting lai walang ni dani ada ke lamare ni dani evangelist forget minute langsyang but Albert nong lai tengej scam ba kini ki syakri ki jong blai kini rap ban pen shy ban song thu yangi ya kanika subject ban ngan kli kawe pa kawe ki jingkli ka jingkli ki jongi manda ki janmi kadon lese ka khambon khindian ban ngini le kat bala ban walam ha ka ba kanlong ka por ka basang tanat ta sha bangin ya sedang ta tungina pendam lang sha hak jing duai bleu ba pa jing ba neng ha ka ne ka kleman ha sha bangin page yakni subject jong ka Jinglong Sordar hi duai ba men hikai ngi bat yarab bangin la ban sau thu yakni ka jing hikai ki jome bat ya baro ba sngam bat to ai ru ba men sim khoi on yalam ngi na do ka basdang do ka bakhen na bang ipan ni baro ka tang thang tam jong Jesus Christ menta ba hala ta ru amen te ka jingkli ka banang kong ka ba ngadan ka de ya i ba Albert langdo nong lai batai lam yangi ha ka ba de bat ka jingmot jong ka Jinglong Sordar Kublai bon iki no panya ya ka ba kila ai ngai kene kalat man jubab iki jingkli te kato kane te ngas ngu banga la bani shimata bat kane ka program te ka jingkli ka bani kong ha ka bal ai nga kamut ayu ka Jinglong Sordar te ki Kristan kilong ki Sordar ublai jong ublai ki Kristan ni long baro ni de ki Sordar jong ublai haki balapan kam ti ya ki mar ki mata jong u bat kum ki nong ya trelang bat u te ki kit kle bat panya kam ya ki kat kum ke jingbu be jong u bat ki an tan rai balabatai shai haki jing tho bat ha u mensim ke jing thul pa te ke jing snang kan jablei kalong ba kadon kam haki Sordar ba ubreu la ban shania ning konkuren kalong ka basang khot ka ba kublai shibuan Albert ya gitu ki jing pensyai ki jong phi ha ka bai dai bat ka jingmot jong ka Jinglong Sordar ngakwa ban phai menta sha i pastor walang batai lam yangi ha ka bai dai bat ki jingmot jong kitu ki jingkal khu ki bangi ngi yo bat ru kumno ha ka bai dai bat kitu ki bomde ki jingkal khu kumno ka Bible ka hikai yangi bangan long kita ki Sordar ki basisha cái chính cái ly cái labo yang cái long cái này cái mốt ayu ban panya ya cái chính cái khu cái chongi cái này cái banta cái ni pet oblay pan long yang cái Sordar na cái banta cái chính ban to chongi bat ngi de ban panya ya cái chính cái khu cái ba oblay la the hangi la cái long ha cái chính em cái por cái chính tray cái bormet cái chongi bat cái chính don chính em cái chongi cái de panya ba kilong ki jing as ngo ba ki chong blai yangi kup no shapang ki ha ki jing em ki ba i kum bom dai ki jing kar khu hang ne wat lang i kum ba kim dai ki jing kar khu ki jing em chong i pan ban kilong ki jing kar khu yangi ha bang i pet ki ha ki por ki ba la let no ha ki jing em ki chong i teng teng i kum ba kilong kum ki jing tem
rai pen ban kilong ke jingker khu na banta chongi tiena ta kadau kupno ka bible ka hikai yangi ha ka ba yade ba ke jinglong Sordar jongi ot ka bible ka hikai shai bar ka hikai punia yangi idon sibon kit khon rai ngim dan por ban ya puli rai hangni kalong ba ka bible ka hikai ngi bangilong ke Sordar ki jong play la ai da u ya ka por ya ka lat ya ka por ka jingla ban trei ba de jing don jing em ba de jing ker khu chong ka par thai ba ki jing don jing em haka ngite ba play long utrai da ka bangi shakri hok ni o ba de ki para brio ba da ka ba pen phai hok ya ka ba shi phau ba ki jing show na ban ta ki jing pen priang ya ka gospel jo u ba ka jing ker shan ya ka jing san chong ka balang jo u ka jinglong Sordar ka long ka kabu bal a shangi da play pan pan san ya ka jing it bat ka jing job halor ka jing kwa amun toy la di bat ka jing ikwa Sordar le kmen ha ka jing khu ka bawan shikiwe lengba ka jing long ba yai ne jong ki kani ka ba ka tin ka jong play ka hikai ru ha ka sam ar hu sa yue kong ka khando ka long ka jong try ba ka jing tap jong ka par thai bat ki ba shong ha ka ta ka da hong ni so tho ba u play ka tiên ka jong play ka hikai yengi shapang ka jinglong Sordar jongi kumno ka jinglong Sordar ki ba bhana ban tao play Keblai sibon pastor erwalang ye gitu gejeng hikai bat gejeng pensyai gejong pi na ka ketien gejong blai ya ka jing temu ka ba shisha ha ka ba dai bat gejeng long Sordar ban yo i ba ya ka ne las dang dau blai na du ba men kong kwa ban phai sha i ba menat lang siang pila ban yathu yengi shu shu ba kumnu blai lampo ya ka ne ka jinglong Sordar na du men kong Keblai sibun ya moderator nam ta ketu kejingkli ke bapila aish ngah ni por kajing jubab ya ketu kejingkli kalong nadu menengkong haswa bo blai untau yu ublai ula perkhat ban pelong yu ukum Sordar hakani perthai ba un pej ba un sumar ba un sinsar lut ya kejing don kejing em ki ba ublai ula thau ba un pen khamti ha u ya ka bor ba un sinsar ma u un ai hu ya kejing pen ya ya kata kam ke ba ublai ula bo Genesis iwe arhum riu ka ong kumne but ublai ula ong ro tongi ni thau ya ubriu ha kadur jangi kat bakum ke jing sriem jangi hi but kin sinsyar halor ki dok kha kadur yau but halor ki simbeneng but halor ki kinja merat but halor ka perthai baro but halor ki ai ki kinja bapar baro ki bapar halor ka kendeu kani kare ke jing ai jong ublai ya ubriu ka kam ka ba untrei ba unlong bu no sinsyar unong pej but kum us em jang ka perthai ulei simla thau yu ubriu ba un shulong jaitu klem kam henry ublei ula ben shet ha ubriu ya ka kam ba un trei nakam ta kata ka kam ka ba ublei ula pen kham ti hu ha ga ni ka perthai Keblai sibun maminat ya gitu gejeng pensyai gejong pi ha ka bai dai bat kejing bu gejong blai ya gejeng long Sordar yu priu nadu ka ba men kong yo i balas dang ya kene nadu gejeng thau ba gejeng penlong gejong blai yu priu Adam ha ka pier Eden bat mentang akwa ban pai bat sasha ka wei gejeng keli ka ba ong kumnu pat kani gejeng long Sordar kaya lam sya ke jinglong lang ba Keblai sibun ya kene kejing keli ke ba phila ai nak benta junga kejing jubab junga ha kejing debat kene kejing keli kalong ba ka jinglong Sordar ka de bandon ke jing sngau thu jing mot ke ba shai hangi ba ki e baro ki de ki jong blai nang tapat ngi de tang ki Sordar ya ki e ki bala ai hangi ka kam ka bo blai ula ai hangi ban tre ke de lane ke de ban long ba kum no ngi pen he ngi pen yar lane ngi pen roy ya ka ta ka kam
la ka de ha ka kam pisa pilain ha ka spa ka pheo lane ha ka jing de bat ki khon ki kiti kine ki e bar de ban shim khia yake ni de ban sneu khia yake namar kata komono ni de ban long ban wan ha ki jing mut che perkhat ki jangi ban shim khia yakane kabenta namar kane ke jing long Sordar ke long ke badan kam hadu kata ban long ki Sordar ki batre hok ban long ki Sordar ki ba kamai hok lane ban long ki Sordar ki ba penroi penpar ye ke kam ke jam bat ye ke spa ke pheo namar kata ha ki jing de bat kane nagak tin ke jong blai ngi syam ba ka Parsi sepang ki talent haga ba way yo sat talent but how way pat art talent nang takine bara ar ki kamai arsya ye ke ba utrai lai kumta ni hak chingite bat ka pisa pilai bat ki khon ki ti tane bat ka spa ka pheo tamar kata ngi de ban long ki rang ba iban shimkhia ban trei hok la ka jong ka benta kenang ba kan long ka kam ka ba roi ka ba pa ka ba nang roi nang par bat ka ba nang san nang he shu ban pen kiu shu ya ga yo ka kon mar kata tungin shimkhia ya ka ne ka jing long Sordar ka jong ni ka ba bleu la ai na ka benta jo Hoi ki brio ki bau bleu la ben chat ban long kum ki Sordar haba ki penan kam hok ya ka sap la ne ya ka benta ka bau bleu la ai ki kio ha ki Jinglong ka jing im ki changki ban ngap kwa ban phai man da shai Pastor Albert Hamlin suma ba tai lam yingi ha ka bai dai ban ki Sordar ha ki ne ki sngi ki ba menta pidan ai ban ya thu lam yingi kumlai shibun ya kena kecing keli ke bapi ai ke badan kam. Haki Kristan hi ngi baro ki Kristan ngilong kita ki Sordar. Bat ka syong hangi ladangi day kita ki Sordar ke babha lane ki Sordar ke ba snail. Ki baro ke bangidan. Ki day ki jong ublay. Kata kadai haki Kristan ki baro ke ba ngingidon ki day ki jong ublay. Kapor kabangidon kaba ublay ai hangi kadai gejong ublay nangta kapisa pilan kaba ublay ai hangi kadai gejong ublay nangta ka kijing ai bekenjam sem kidai gejong ublay nangta kamet kapat kamet kejongi kamdai kejongi kadai gejong ublay nangta kijing mut ceberkat kejongi nangta kakoi kakhia kejongi nangta kajing ade kejongi bat ublay lane bat kibreu nangta kajing don kajing em jongi baro kine kiwan na ublay tekumta kajing long Sordar hi kamdei tang hakakam pisa lane ban ai pisa enre kajing long Sordar kadairu ban yarap lem lada pikir mau lada pipule ya ki kam ke apostol pinyi i hang to ya ki parabangai ki jongi kilong ki Sordar ki parabangai ki Sordar ki babha dai nama kata kadau ba om dan manoru ba sya jing it lane ba hap an sya thangan ha to kapor nama ki yarap iwe ya iwe haba ki i ba kita don kam ya ki jingbam ki ai ki jingbam haba ki i ba don kam ban ai syaka balang ki ai syaka balang tenama kata kadau kilong ki Sordar ki babha lada pipule ya ki kam ki apostol pinsngau tu ya kane tenama kata kadau ngi baro ki Kristan ngilong ki Sordar bat ki baro ke bangidon ki dei ki jong ublay sengap mat pencai pi syushu ya ke badai ha kam liang pisa omdei tang kam hak omdei tang hak ka liang pisa habangi kran chpang ke Jinglong Sordar sengap mat pulai pi na gospel jong Matthias kalau nong ke ba arpulai ka dekhot ke ba arpulai ke ba ong hangne kordit ya pi ki nong tho bat ki Pharisi ki ba arsap na ba pi ai ke ba shipo
naka pudina bat naka dil bat naka kumim bat pi ino te ya kita ki ke ba kham kia ki jong ka hukum ya ka hok bat ya gijing isen bat ya gijing kala de ken ya pi ban le yakine bat ban om ino ya kitai kiwe ban om ino ya kitai kiwe dei thik ya kiba ki para bangai jongi ha ki kam ki apostol ki le kim ino ya ki wei bat kane ka deru ke jing hikai ke jing senang ram ta jongi iwei pi wei ngi ki sodar ki ba em ha kene gisngi ki ba khadu kumno bangine ban le bar ngai skam ba pen sngam thu shu shu kan ba phidang ya sngai ye jing jubab na ki wei pat ki rang ba ki jongi ha ka kane ha kane ka program ki jongi ublen gurkhu ye phi ba yenga kumle shibun Boleh jual bahasa Albert ya gitu kijang pensyai kijang pi ka beda bat ki Sordar ni sngi ki bamenta ka basmu tanat ka long ba ka Bible ka Quran ha ka beda bat ki jingin show bat ka bai shipa ngaku aban kili ya iba Albert lang do nong lai ke ka ba pi yo ka ba pi dan man Quran ha ka beda bat ke ka ba shalenden ka ba Bible ka da shanjor ya ka bai shipa bat ya ka bai jingin show Kublish bun sakane ka wai bat ka jingkeli ka aba angkum ni ka ka ba shalan det jong ka jing shon jur ya ka pisa bat ka ba shipel to ka pisa ngila ban penon kam ha kanok bantah pila ban thet ya ka bam ka de ki jur ki jap ya ki jing don jing em ha ying ka sem te ka pisa ro la penon kam ha ka ba gi business la ne ha ya dia thet te ngila ban penon kam ha no kam pila su thu hi ba ka pisa kum no ngin penon kam ka value jo ka pisa ke de ga te hre ka we na ba ship ho ya ka ne la ya ka ne ka ba ship ho de ban bat kan tang la ne na kam ta ka jing shakri ha ka jing ya lap ya ka kubo te ya ka ba ship ho om de ban pan lot ha kino ki banta kum ka pisa ma la ne de ban seu ya ka ram hang ne hang ta om de kum ka pisa ka la ban seu de ka ba ship ho ka de ka ba pang te hang ne ka ba ship ho ro ka de ka jong trai bang de ban wa ram kum ka jing le ha ki ying ma ne la ne ka jing shell ha kino ki banta te ha ka jinglong jingman ki de khat balang ki de ban ekran wat ya ki nong ya lam niam ki ba phat kum no ban panon kam ya ka wei nak ba shpo heng de ban so thu ba ka wei nak ba shpo ka de ka ba panon kam na ka ban tok trai ka de ban ai shu trai heng re ka pisa phila ban le iki ke baro haman la ki minute la ni man la ki kenta te ngila ban thet ngila ban yu pisa ngila ban panon kam ha ka ba ya day bat ka jinglong breu hen ka ba ship ho bat ka day ka jong trai ka ba kentang ka ba penot kam tang nam ta utrai ta ka day ka jing pher bless bon amen song tanat ya ki to ki jing pensyai ki jong pi bat ban shu shu halo jong ka to ka ba i Albert leng do nong lai lai sam ngakwa ban kli mentai pastor la sing lai wa lang ke ka ba ship ho manu ba pha yang i ban lie la ni ban seal ya kne ka ba ship ho atu ka so phila nem ban ya thu yang i lang ba ka Bible sekani ko wei pat ka jingli ka ka wei na ka ba shipho mano ba pan nangi ban pan phai ya ka wei na ka ba shipho kani ga long jingli ga bal ai nga ha chi pan ta na ka shipho ban ta jong ka jing yo jongi na ka jing mi na ka khndo ba na ka jing tre jongi paro de ban pan kan tang shi oblay ka wei na ka ba shipho ka de ka jong oblay ka ba pan i ya ka jinglong trai ka jong oblay ka ba mut la dang yo shipho rin ka khandai tang ka ka de ka jongi ba shi tang ka de ka jong oblay kumba ka long ka sabaton ka ba nyau ka de ka jong oblay ba andrew sngi ka de na ka ban ta jongi how malaki ka lan nong ka ba lai ka khot ka ba shipho ka ong kum ni walam me ka ba shipho baro se ka jing jing jo ka wei na ba shipho ublay upan nangi ya ta ka wei na ba shipho ong wan lam
sha ya ga bashi phau baro shi ga ying jing show khnang ban long ga jing bam ha ga ying ga jonga bat uble ong to tun jo ya nga ha ga ne ong try ki pat langan pli ni em ya ga jing khang cho kap deng happy ban the no buk happy ya ga jing ku kat ban nom ngiam cha ga show uble upan ya ga ni ka wei na bashi phau nangi ban pan i ya ga jing long jongi bangi long kita ki brio ki ba uble lo ai hangi ban long ki sordar na ban ta ki jing don jing em ki jong uble ki ba dei ki jong uble ta ka da uble ai hangi ba ru pan nangi ya ka we na ba shi phau khana ban long ka jing bam na ban ta ka yeng ka jong uble ka ba mot ya kita ki brio ki ba trei ka kam ka jong uble Village one pastor ya ki chung penchai ki babnya ki chongpi ha ka bai dei ba ka bai shipher let's say kan long ka ching penchai ka ba nang kong ya ki to ki ba let's say ba yo snow ya kene ka sin ka ba nang kong ban khwa ban kli ban ta ya i ba forget me not lang siang menno la hikai nang kong e ha ka bible ban seal ya ka bai shipher ya ka jing ai ya ka ba shpeu bar ka jing trekam jo ka ngi shim nang kong ha kitab Genesis kalong ka ba khat saw ha ka ba u Abraham ula let ban ya let thma ya ki briu ki ba shun ya ulot bat ula pelaj im ya ulot na gitu ki nong shun bat ula yo ban shim na kita ki jing don jing em jong gitu ki briu bat ula pan phai sha u Melchizedek belong us em bat uleng do ah ka por Genesis khat saw kalong khot khat pra ru arpheu ko ong kumne bat umelki sedek usim salem ula walam ya ukpu bat ya ka sa wan bat ulalong uleng do jong ublei halor tam e ti ula kerkhu yu bat bra ong tulong bala kerkhu ya Abram na ublei ba halor tam e uba utrai ka beneng bat ka khendeu bertolong bala kerkhu ya ublei uba halor tam e ubla ai tino ya kinong shun jome haga kti jome te u Abram ula ai ya ka bashi pheu banta ha u na ka jinglu te baro u Abraham ula ban phai sha u Melchizedek belong sem bat uleng do jong play ha ka jo ka por ting i ya ka jing ai ya ka bashi pheu kalong na kamta ka kam ka jong play bat na kamta ka kam jong kileng do ka tre ka kam ka jong u te la siu nang kong bat la ban phai nang kong ya ka bashi pheu nadu ka kitab Genesis ha ka por jong u Abraham Village boy yang gitu ki chung penchai ki chongpi baminan ha kaba ya kaba shipeu la ya thu bat la hikai bat la le na du ko por memberin du ko por chung Abraham ho Genesis nga kwa man phai man tha chi er da kai lamare nga kwa ban puli ki ne ki chung kli kong kum ne ha kanu kan nong rim ba ka ching sio ya kaba shipeu ka shong ha kanu kan nong rim Keblai sibon si kene kawai pat ke jingkali ke ba phila ai na ke banta jonga ke jing jubab jonga ha lor kene ke dei na ke tin ke jong blai ngila ban syam na ke jing ruai sam apa saw la nong ke khot ke ban kong ke bong ke khendeu ka long ke jong trai bat ke jing dap jong ka ke perthei bat ki ba syong haka nang ta sam san pheu la nong ke khot ke khat wei ki sim bat ki mrat haklau bat halum ki long ki jonga ong trai hagai arpra ke ksiar bat ke rupa ka long ke jonga ong trai namar kata ki e baro ki badon hasla nang pathei ki dei lut ki jong blai hanrei rangi phai pat sa ke jing em ke jing long ke jongi kum ki bre ngi sneo trai ya ki e ke badai ki jongi ka yeng sneo ba ke jongi nang ta ka kali ke dei ke jongi nang ta kum ta ter hanrei ler ngi phai pat sa ka tin ke jong blai plan kini ki e baro ki dei tang ki jong blai sudah namar kata teng
Kapan sengau habangi yo iki baro ki jing don kam jengi man la kaseng. Angis sengau krau ya lade hagado not ke jengi. Namar ngi yo iki kumbangi kwa. Deuteronomy Praglanam kada khot ka pakhat we hedu khat phara ngi siam ya kane. Ka jing tho. Kada khot ka pakhat sao ko ka do nut bas ngeu krau. Namar ngi yo iki ne ki jing kwa ki jengi. Ha kada khot ka pakhat nyau ka bor jong nga hi bat ka bor ka kti jong nga kalapan yo yanga ya kane ka spa. Teng teng dangi yo bun ka spa. Ni sngau bangi ni kamai hi dala ka jong ka bor ka jing start ka jing champagne ka jing. Namar kata ha kane ka khot ka krensha ya kata ka ong ka bor jong nga hi bat ka bor ka kti jong nga kalapan yo yanga ya kane ka spa. Nri pause. Adangi sngau kumta. Kado no jongi ka sngau krau. Ublay pat usngau si ha ki jing ede bat kane. Namar ngi kam try ya ka jong. Namar kata. Amen. Sengotna di gitu kijing batai kijong pi ha ka bedai bat kanong rim jong ka bicycle. Ban kawai pat kijing kili kaba sa kawai ru kanong rim kaba mentang ila ban yepen ngakwa ban kili ya i Pastor Albert Skamlan. Takai kijing ya day ha pedang ka bicycle bat ka sabatan kadane am kijing ka connection ani kijing ya day ha ka bedai bat kane Kublai shibun ya kene ke jingkeli ke badan kam ngan pulai pi mentai ya kene ke artli ke dekat pada ngakwa ban pensyai da ke syakri ke jong ublai ke memwai ya ke ba kala tho na ka we na ki kot ke ba kerteng ki kepa temen bat kinoi thulupa ka dekat ke badan kong ke ba ngakwa ban pulai ke long na ka kitab Leviticus na kitab Leviticus ke long ke ba arpunyo ka dekat ke ba live kaba ong kumne pe ki bible ke jong pi kaba ong bat kaba shipeu benta jong ka kendau baro na usumbai ka kendau ba na so kiding kalong ke jong utrai kalong bala kentang khoit na utrai ngangai skam pilas ngau thu shay ya kana ka wei ke benta jong kana gerkhot bat ka gerkhot ka ba ar ka bang kwa on pule ka long na ka kitab Exodus ka long ka ba ar phau ka gerkhot ka ba pra hadu ka ba khat wei ka ba kren shapang kasabaton kabakran shapang kasabaton kemau ya kasabaton bandruk he khoi ya ka hang nang kwa pule ya jing tho jong kamam wai ha ka ba dei bat kene ki atli ki banta shapang kasabaton bat kabashipho kabong kabong na ka sla ka ba saus pa prapusau ki department bat kinoi thulupa ka paragraph ka basan kabong kabashipho kalong ka jong utrai hang ne kadon kaju karu kom kren bala penon kam kum ka hukum jongka sabaton kasngi kebahnyo kalong ka sabaton ya utrai ublei jongme ya kata lasim na Exodus arpo bashpo ublei ulah bu kerpang shalade ya kebenta ba tikna na kapor jong ubreu bat kumju ru na kijing yo jong u bat omdon ubreu ubala klem kajing penrem ban penon kam ya kano na kine na kebanta kijing kwa jong uhi kene gede kijing pensyai na kesyakri ke jong ublai balada pi kwa ban sengau thu shu halor kene kemat pi kwa ban pule na kene ka kot ki department bat kinong thulupa kalanong ba arpho ka ba kran shapang ki ba shipho bat kijing aingu tu blen kur khu yepi Blishbon Pastor Albert Skamlan tematang yo hakini ki jingkeli bat ki jubab ki pala dam yi ya ki jingdon jingyade jong ka bashipho bat ubriel bashipho bat kasabatan bat kumnulas dang ya kane daublai ki nadu menengkong bat ngakwa ban phai si Albert lengdo nong lai kai ka bachia lane kadon jingyapier ayu ya ubriel ubom seal ya ka bicycle kumno ka bible ka kran ya kene Kublai shibon ne to jingli hang ne ko kumno la tharai ye to ki bom shimla ai ublai ye ka ba shipau
kita ki bom semla ai la ne kita ki bom semla ko ngu ban ai yak badai ke jong blai la kho de ki bala lute no ang malaki kalau ko balai di khot ka ba pra bat khandai hang to ko kum ne breu un lute yo blai ne te hang ne ka jubab ka lo pen ban phila lute anga pe tin jong blai ka thu engi ba ni ki breu gi lute yak badai ke jong blai Henry P ong mentapat ke jingkli sak we pat ong Henry ngi ong ha ka bakum no ngi la lute ame te ke jingkli long ha ka bakum no thra ngim su thu ya la de bangi la lute yo blai Henry hang ne ka jubab ka long ha ki ba shi phau bat ki jing ai ngu ke ngim sham la ai ba kata ka de ka ai ka ba kum ka ne ka jingkli kum no la thlai ki bom sham la ai da ka bang ngim ai ba da ka bang ngim sham la ai ya ka we na ba shi phau bat ki jing ai ngu ni pat som ha ko brai cái cái bang ni dei ban le ni pen hun lại cái mặt sen te di khot ka bakhan tai hang ne ko phi long bala tim da ga jing tem ken na ba phi la du ti yang a ma phi ken ka ne ka chai pen riu baro phi pe ja ne ka phem ta bu na pedeng jong ki ha ba ki no snyang yo blai kim no da ka men sen ko kloi henry ki yale ban pen som hai la de snap kalau ka buit trekam ka basneu ya ki breu ban wat lat bat pen bha shu shu ya ka jing bu bet chong u ble ban wat ya ka we pat kalat ka rukon sa wat ka we pat kalat ka rukon tang ban kier no ble tang man kier ya ki ge paro te kini ga diga jubab ya ka bangal ai ngi papen sutho blai chubun ba albert ya ki do jing penchai ki jong phi kwa ban phai man ta shai ar pastor lasting lai walang but mentang ngidang sudah pe ya kito ki bom sio ya ka ba shi phao ka den ma ki la snok tho but ki ai pat ki jingle ku la ne ki lai le ki jingle ku ki ba ublai ukraine but ka ba ki brio ki dan haba ki sio ya ka ba shi phao phila ban penchai ngi halo chong kata ki ai ki lai te li ki da bangi ha ban pan phai ya ka we na go shi pho ki don shi bon ki da baleng ha ban pan phai ko we na go shi pho ndai ne tho ai phi ki lai te li ki da baleng ha ban pan phai ya ka we na go shi pho ka baning kong ka long ka ba shi pho ka long ka jong up le ya bala bu jing kan ma leviticus ka no ar nyor khot balai pho ka ba shi pho ka ri ke jong up le te na ta ka dang ni de ban pan phai ya ka we na ba shi pho shop le ka ba ar ka ba shi pho ka long ka ba khot bat kan tang ha khmat utrai leviticus ka no ar nyor khot lai pho hi hang tu ge tho ngi ba ka ba shi pho ka long ka ba khot bat ba kan tang khmat ge jong le te la dang ni pan phai hok ya ka we na ba shi pho ka de ge jong le kam de ge jong ni ge de ban pan phai ka ba lai ladang ngim pan phai ka we na ba shi phau ngilong ki nong lu te ong uble ubu jikan ma homala ki gala nong ka ba la ga khot ba phra ka ong ni ubrio ulu te ya uble ni pan ban phla lu te nga ndrai pi ong ha ka ba kum no ngi la lu te yami uble ong ha ka ba shi phau bar gi jing ai ngu kan te na ta ka daw ki ne lai ta di ki mat bali ngi pan phai ka we na ba shi phau sha uble na mar ba uble wang ka de gi jonga te ladang ngim pan phai ka ta ka we na ba shi phau ngi long ki nong lu te la ni ki nong tu ki ba shim no ka ba de ki jong ble ta ka daw ble kwa ngi pan phai hok ya ka we na ba shi phau ki ne la ta di ki mat ki ba kong san ba le ngi pan phai ka we na ba shi phau na mar ka ba ning kong ka long ka jong ble ka ba ar ka long ka ba khot bat ka ba kan tang ma tu trai ka ba lai ka long ba la da ngim pan phai ya ka we na ba shi phau ngi long ki nong lu te la ni ki nong tu ta ka daw ngi ban pan phai ya ka we na ba shi phau sho ble amen blai chubun pastor ya ki to ki mat chong ki jing yo ya ki jing ka khu haba ublai ukal khu da ka bang hi sio ha ya ka ba shi phau ta ngakwa ban phai man ta sa sha ka we pat ka jing kali ka ba ong kum ni ki ong
ki ai de bangi day ban ai shu ble nalor ka bashipel saki ai de Kublai shibun ya kene ke jingkali ke ba phila ai na ka banta janga ka jing jubab janga ha ke jing dei bat kene ke jing ai ya ka ba shipel ka dei na ka banta ke jing thmu ka jong blai na ka banta ban yarap ya ke jing shakri ha ke liang ka kam ka jong blai nang ta ha ka kam shakri ha ke imlang sa lang Henry ki dang don shibun ru ki wepat ki jing ai ki balong kerpang na lor ka ba shipel kum gunuksa ka jing kin sheo ai ngo ka jing kin sheo mons ngo ba ka jing kin sheo church building fund nang ta ka jing kin sheo jong ki badu kum ta ter kine baro kide ki jing pen pau jongi ya ki jing sngo ngu yu blai bala ai ni ya ki jing ker khu jong ka spa ya ki jing ker khu jong ki jing ko jing khia ki jing ker khu jong ki jing dap ki jing biang namar kata kini ki jing ai ki per ki long ki badan kam na ka benta ban ya trelang ha ke imlang sa lang bat ha ka kam ka jong blai namar kata u blai u kwa yangi mdei tang yi ka ban ai ka wei na ka ba shi pheu ka ba dei ka hok ka jong blai hnrei kini ki jing ai na lor kata ki long ki badan kam yangi kum tang ide ban sngo thu bat ha bangi ai ru ide ban ai da ka do not ka ba kamen kata ka dei ki jing kwa ki jing ang not ka jong blai na ka mata jangi wei bi wei bat ka ba khatu ha ki jing sel thu jonga ha ki jing dei bat ki jing ai ka dei ka ba play kwa yangi bengin ai ya ka do not ka jongi shau kata ka dei ka jing ang not bat ka jing kwa ka jong blai na ka banta jangi i wei bi wei namar kata tungin sneu thu bangi don kam ban ai ya ka do not ka jangi shau blai nang ba ngi la ban ai ya ki ba kordor tam na ka banta ka kam yarap ya ka balang na ka banta ka kam yarap ha ke im sang la ha ke im lang sa lang ko mongong mene nam ta ki kam ki badu kini ru ki dan kam ya ka jing yarap ka jong phi bat ka jong namar kata ai bu blain yarap yangi pengin don kata ka men sim ban kener ya ki jing dan ya ki badon kam ka jing yarap na ka banta Blejbun ada lamare ya gitu ki jing penchai ki jong phi ha ka bai dei bat ki jing ai ki jongi shakakam ki jong blai ha ki benta ba pher kum ba phi la ya thyo ban in ya pe menta khindian ha ka bai dei bat karukom aingu ki jongi ya ublai ngakwa ban kili ya I forget minute lang siang ke ki jing aingu Kublai shibun ya tu jing kli ke ba phila ai biang singa ka jing ai ngu kre ka jing ai ka ba pen pau da ka jing sngu ya ublai unong bu long thau ubala pen im yangi bat ubala kerkhu ye ki jing don jing em jing baro ubala pen da pen biang ye ki jing don kam gi jungi te ba ublai ula kerkhu ngi pen phai sha ka kam gi ju ya ta ka jing sngu jingi da ka bor met ban men sim da ka pisa ba da ki jing don jing em da ki so nang kong ki ba ublai ula kerkhu yangi da ki no rep ki pen phai ru na kita ki jingmi jong ka khandeu ka ba ki rep ki thung ki tep ha ka khandeu ha ka langkha ka jong ki te ka jing sngu lani kata ka jing ai ngu kalong ba ngi Christian ye ka kam ka jong blai na kam ta ka jing pen im ye ki wei pat ki ben sim ki ba kordor te ka ne kalong ka jing ai ya ka jing ai ngu sha ka kam ka jong blai Amen kublejbun nam dagi tu ki jubab ki jong phi ba minan ban ha ka ne klemat ngakwa ban ya perkhat lang ha ka rukom ai ki jong ye ublai namar bun sien ngi shai bu ye ki jing thau bat kum ka bible kat pat ka kren ni ta philane man pen shai ngi ki ai de ki ta ki jing thau ki ba bible ka kren ha ba ngi ai sha ublai bat kum nu ngin la ban tip ya kata Kublai shibun ya ne kijing kli sai sin ban pe ye kijing jubab tong ye phai na ka ktin kijong ublai na ki shithi ki nang kong korin kal nang ba khat reu ka khot ka ba a
kabong hagas ngi nengkong katayo to uwe pa uwe na pi unbu no halade da ka baken show kat kum ke jingyo jong u ba onam long ke jingas nyang sbai onda ngalawan hoi kane kay thu ingi ya kata ke jing senyang sbai na kebentaki parbangai henry haba pi pule ya kane gadkhot kaya thu ingi ya ke bangi de ban le kay thu hangi hangne ka ong ba to ai ba uwe na pi unbu no halade kawa mot ba ke ba ngi de ban aisha oblay ngi de ban bu ngi de ban da keng ba ban bu kane kadai ban aisha ka kam gujong oblay bat kane kadai ban ai lane ban pendon kam haying hasem lane hai kino kijing dan kam gujongi kane kar khot kai thu yangi ba ngi da keng chwa ngi bu chwa but ni ai ya ke ba ublay upan nangi ke ba pi tray baro shitayo pi ken pi dia banangta pi divide lane pi bu ya ke pisa ban aisha kam jong ublay but pi bu ya ke pisa ban bam hayeng ha sem kane kan khot ke thu yangi ba ni de ban bu lupa anda habangi la yo ya kita kinong na kijing tray gijongi bu lupa ya kata kijing aisha ka kam gujong ublay but da ka ba phile ya kane ublay shisha on kurkhu yangi iwe pi uwe but what ha kijing kan sharu ngi bonsen ngi wan sha ying mane but haba wan kinong krong jing kan shaw ngi shu ai be la ka ai ngi khlam da bu lupa henry ka ba bait ka ba ka kren gujong ublay ka kran ba what ha ka sngi sapaton kijing kan shaw ka ba ngi ai om tang ye ka ba shipho henry ye kijing kan shaw ngi de banda bu lupa lane banda perkhat katno ngan ai na kene kijing kan shaw ye ka ba ublay ula kurkhu yanga ya ka ba shipho ngi de banda bu anda habengelayo badru ya ka ba ya kijing kan shaw ye ka ba ngi ai haman la ka sngi sapaton habangi le ban mane ya ublay kurkhu ye phi Blishbon Pastor Albert Scamlan ya kitu kijing pensyai ki balangkat ki jongpi ha ka bedai ban kijing theo habangi Aisha ka kam ka jong blai ban ngakwa ban ya menta sha iba Albert lengdo nong lai ban ya ki ba kum kinu ki brio u ne ka brio ba u blai bas ngotan nat haba ni Aisha Blishbon ye to ke jingkli ka ba angkum ne ya uba kum unong ai ba ublay usngo ba ta ka jupap kalong lengba ting jong blay ar kurin kalong ka ba khandai di khot ka ba nyongan pule phi angkum ne we na phi kat ba utmu hala ka dono kum ta un ai om na ka ba smusi lane na ka ba penbo na maru blay u ya uba ai da ka ba kemen kem te ka jubab ka ting ke jong blay ka la dep jubab te uba keloi kemen sem ubom don kanu ke jing sose ubom kwan men toy uba da ka mon sngobha ya kata ublay usngobha nomar nyar riu uba don ya kum kane henre ladang long shisha kita ki briu jong blay ladang long shisha kita ki briu ki ba ublay min ai lut ya ki ege barot kat ke bang idon kata ka de ka ba ni de berlong kamen sim ka ba keloi kamen sim ka donut ka ba kamen ka ba dap ta ka ji ki jong blay uta ke usko ba blay kulesh bo Blishbon ba Albert de kitu kijing pensyai ki jongpi de ngakwa ban phai menta sasha I pas lasting light walang ka jingkili ka ba ngidan hakani klemat na ka mendak jongpi ka de kene hatu blay ubat ne em ya ki jingka khu haba ngim pen phai shaka kam ka jong haba ngim ai shu yang ina phas kone ka wei jingkli hatu ble bat no ag jingkar khu jong u namar bangi ngimpan phai ka wei na ba shipho hatu ble bat no ag jingkar khu yang ina pe kumno ka bible ka kai ni oi wala ble ju bat no ag jingkar khu ukar khu yo ba hok ba pop ru kumju langi pan phai ni pan phai ko ya ka ba de ka jong ble ka ba shipho uble yu utun jo yangi
ya ke jinglong sordar jongi langit long ki sordar ki babha ne ki bamba na kata kadau ble ukran na ha kai kum ni kani ka kran yau banget au ble ka don ke jinga pher yau banget ba de bom nge hau ha kai ka nong ka ban kong khot ka basan ban riu kong kum ni na mar kata te kum ni u ang tra ki pa to par khat phi ya ki lenti par khat ka lenti ayu ngi ya phila bet chibun te phim philum khandia phi bam hanrai phim kadang phi di hanrai phim ja asliam phi penkop yelade hanrai omdon was at bat uta oba yo bai nong u yo bai nong tang ban bu ha kapla ga ba pe bale u blai krani ni kan tien haba u blai u chupat no ya te jing kerku Henry pen ban la dang ngiem pen phai ka dei jong play ni long le no e kita ki jing tre shi tam ki jong ni kita ki jing le ki jong ni ki jing dap jing biang ki jong ni ki long le no e la dang ngi ngi pen phai ya ka ba dei ki jong play na ta ka da la dang ngi long ki sal rar ki ba bha ngin pen phai ka ba dei ki jong play sha o play Amen kuleshbon pastor ki tu chim penchai ki jong pi hoi ni la ban burom yu ble ki babun ki benta ban kani ka wei ru ka ba ka bible ka hikai ka balong shi benta jong ka jing burom jong yu ble ngakwa ban kli ya i ba menan ban yara ban penchai la mengi saka e pat ka wei ka benta ka ba ngi kum ki breu ngi la ban ainu la ne ban pendan burom yu ble ban jubab ya to jingkli ngene phai na ka probab kolong ka balai record ka bakhandai ka ong kumne tu brom yo trai dala ka spa bat ki so nang kong ka jimi jame baro ka tin jom blai ka ong ngi dei ban brom yo blai da ka spa bat ki jingdon jing em jingi na ki jingmi jong ka kam ka jam ka bangi trai ban brom yo blai da ka spa kolong ka babha ba ngin I ya ka kam jong blai ngin kersyan ka kam jong blai met ban sem da ka bangi ai ya kita kiba ublay la kerkhui ngi pangin penpai se kam ke jong ublay tingin burom ni ublay da kaspa bar ke jingdon ke jing em ke jongi bat ya kata ka mensem ke bayai ai kloj ka ten jong ublay ka ong kumne ha kalnong ke bakhat wai probab ke khot ke ba arfusan ya ka mensem ke ba kloj on pensngai bat uta uba ai ya u hero on ai ya ka mensem ke ba kloj ke bible ka ong on pensngai ka bumut ba on yai pendap ba on yai pen slay ha kata ka mensem ka ai ka jing kloj ha ununu briu ba ai ka jing kloj bat ka ong ru uta ba ai ya u hero on yai ai mudur ya ka wa bat ya kapung ka bom ju toj ka kadai ka ju be ka ka bane hang tu bat kam long ka ba khoj la ka wa ka ba toj bat ka ba ka ka toj man la ka sngi ka tu ka long ka ka ba khoj bat ka ba ai ya ki wei pat ki wa bat kom taru ya ubriu boju yai ai ublei unyai pendap bat unyai kerku henry ya ki briu ki bam long ki ba keloj mensem ka tu ka mensem kan yai don bet bat ka bible ka hikai ngi bangin yai long ru ki ba keloj an ai sha ka kam ka jong blei ngim de ban sngu khonyo melne ban sngu khap nap ha ka bangin krisyan ni ka kam ka jong blei Kuleshbon ya gitu kicing cuba pi jong pi but sakawai ka banta habang ya kren shapang ka jing ai ka jong yu ble bun ki jing ai ki jing ka chau lai rap ki banta ba phia henry ha ka bai dei pat ba ka ba shi pho kumno ka bible ka kren shanon ai hatu shaki hatu ka bible ka ai shaki lebai la ne ki langdo ki batroi ka kam ka jong ble nila ai ki shaki konswet shaki rangdi shaki tuk badan kam ya ki jing ram Pilane man pensyai ngi hak bede berkani ke benta. Kublish bon si kane ka wei pat ke jing kali ka bakhat du ba phila ai na kam ta janga ha ke jing de bat kane kat kum ka tin ke jong blai ni la ban shem jing khai khat phra ga nong ka khot ba ar phoi bat ar pho sao hang to kane kat kum ke jing sang tho janga ki don lai benta kine ke jing ai ka ban kong ke de ke jing ai na ka benta ki lebi ki kon Israel kin ai ya ka ba shipeu shaki lebi ki lebi pat
kin ai ya ka ba shi pheo la ne ya ha ya ka e ka ba ki la yo kin ai pat ya ka ba shi pheo sha u ling do ha ta ka por de waron mar kata ka ne de ka kwam ai ya ka kamat ka ba nang kong kamat ka ba ar pat ka de ka jing ai na ka banta ka jing don kam ha ka jinglong ka ba ka jaman sim ka ba ki khat the tight of the fish ka ba ar Deuteronomy khat sau ka la nong ka khat ka ba ar po ar hadu ar pa nyau la ngi pule hang to ngi siam ka ne ka ba ar pat ka de na ka banta ka jing ba ha ka jing de wat ka jing seng kum ku nuksa kum ha ka ba lek jing seng camping la ne ka yut kam kum ta ter namar ha ki por ndai ru ki lek jing seng ki pen long yi ki jing seng ki bi peri per nang ta ka mat ka balai ka de ka ba ki khot ka tai na ka banta ki ba duk le ka jing siu na ka banta ki ba duk ha ki jing de bat ka ne ngi la ban chem Deuteronomy khat sau la nong ka khot ka ba ar po pra bat ar khandai ka ya thu hang ne ba ki ai ya ka ne ka jing ai na ka banta ka jing don kam jong ki ba duk ki ba su kum ta ha ki jing de bat ka ne ha ki por ki ba mun chua trong ka testament ka ba rim ka long kum ga ba tai mane ka ba ning kong ka de ka jing ai ya ka ba we ning shi pheu sheu blai nang ta ka ba ar pat ka jing don kam ya breu na ka banta ka met bat ka men sim ka ba lai pat ka de ka lek shaki marjan marpa ka ba mene ngi ong ka jing siu na ka banta ki ba Blesibun ada lamare ya kita kucing pencai kiba sengau tenan bat kiba shy hakabede bat kacing ai ya kiba shipho but sakaway ya pastor Albert Scamlin the hakaba ka kacing padan kam kaba piang ya kaba shipho Kumlai shibon sai sen ya kena kecing keli kalau keberan kam bat ladanga jubab ya pi mentah hi ngalak la seban ong ba kajing penun kam ke biang ya ke baspau ke dei ban ai sya ke kam ke jong ublai na ke mentah ke gospel ban yelap ban pendep kloi ban yelap sya ke perthai henry ngap man thu i pi mentah ya ki kap to kan teli ya kajing penun kam ke biang ya ke basipo ke bangila ban syamna ke ketin ke jong ublai lada pidon ye bible jong pi ke benengkong ya pai bat nga sya ke city jong ki koren nengkong koren kalong ba nek khandai kalong ba khandai ke khot ke ba khatlai hado ke ba khatsa ke ba ong ha to phim jutip ba kita ke ba trei ya kita ke ba la kentang ki yo la ka bam na ke jong ke jing ke ying mane ba kentang bat ha kita ki ba ya up ya keduan ki yo i benta bat kata keduan kumta uru utrai labu ya kita ki bayalap ya ke gospel kinyo imken na kata ke gospel kawamut menta ki sngi ki pastor de menchwa ki de ki levi na le ki lengdo henry hamanta pat ngila ban khot ki pastor ya ke ba kila ban shim na kane ka basipo ban ai nam ta jong ki khnang me kila ban priang ya ka gospel ban bam na kaying ke jong utrai nang ta sakwe pat gad khot ka bible ka bangila ban syam na ka old testament na ka kitab jong hagai kalau nong ka baneng kong gad khot ka balai habdu ka bakhat we la pi pule ya ka to kalong ka bajrong henry ngap ngan pule lengkot ipi menta kadai syapang kajing arab lana kajing krisyan kadai syapang kajing arab lana kajing krisyan ban te ya ka temple banyaram ha kajing te ya ka temple kane ladapi kwa wan pule dala gijong ki khamat pule na ka kitab jong hagai kalong ka banengkong ka dekat ka balai hadu ka ba khat we
nangta kabalai. Lada pidon ye ke Bible ye pai bat nga sya ke kitab Deuteronomy kalau nang ke bekat sau ke rekod ke ba arpa pra hadu arpa khundai sngap an pulei pi ke ba ong kumne arpa pra hadu ke ba arpa khundai ke ba ong ha ke ba kut ki lai snem men wan lam no ya ki ba shipau baro jong ke jingmi jong me ha ke ta ke snem bat men ken sheu no ya ki hapo ki kredop jong me bat lebi ru namar ba don ke bentalane ke jingyo pateng lambat me bat unong we bat ki konswet bat kariu kentei ki bahapo ki kerdop jong me ki nyawan ki nyabamru bat kin kedang ba utrai ba blai jong me un kerkhu ya me ha ki jingle ki kti jong me baro ya ke ba me mele balada ngi le ya kene shisha ublai un kerkhu yangi kumba ula kular na ke kitab jong Malakai kolong ke balai nangta da ke ba ai kejing penon kam ye ke ba shipau kejing ai kau mut ba ngi kum kita ki Sordar ngi shania ha ublai ba ublai un kerku yangi ha kejing im kejongi namar ta kadau kane kade kalong ko wei ke badan kam ke bangi de bantip ya ke kejing penon kam ke ba biang ya ke ba shipau kidang don let's say ki wei hinrei kini ki bangalai thui pi ki de na ga ktin kejong ublai ki bala kushan daga kting jong ublay nkul kui pi Hỏi nhiều y ya gajing hikai lang ba katin ke jong blay badu lama ke jing penshai jong pastor Albert ba kabenta lani ke jing shisha ka ba biang ban penat ban ya ka ban penan kam ya ka ba shipau ka balong ka shibenta jong ke jing ai shau blay but ke pat ka jing penan kam bakla kumno ya ka ba shipau bun sien la penan kam bakla Kejing pendun kam baklai ke bashpeu kalak banlong haki arbenta ke banangkong kalong habaki briu ki yo ya kaspa kim jupen pai ya ke bashpeu ke kam ke jong blai bat ki bat yala de bat kim siu ya ke bashpeu ki la ban shu ai tang ke jing aingu lani ke jing kan show bat kim jupen pai ya kini bat kayai ne bat ki sngu benut ban ai ke bashpeu khamtam onda kalak bon bat sakwe pada kamat kalong ba kibriu haba kibala ai ka bashpeu lani don kibabat ya kapisa bat don kiba shim lani kiba pendon kam bakla pat hagi we kipor nagam ta ka jingdon kam shimet katar kolong ka we na ki jing pendon kam bakla ya ka bashpeu ngitip na ka bible ba ka bashpeu kolong ka bakentang syaka kam ka jong play pat kolong ka bakentang kumalong ka singi sabaton kolong ka bakentang ani ka jingshong kurim kolong ka bakentang ka bashipeu ro kolong ka bakentang tingim la ban pendon kam bakla ya ka bashipeu namar ka David nagam ta ka kam bakentang jong play par ka David banlong ro ka kam ka bakentang lani ka pisa ka bakentang ya ka bala penkerpang bala duwai la penkentang ha ka por bala ya ka bashipeu ha ki yeng mane kublai shibon ba forget mena ya kita kicing penshai ke jong pi bat mentang ilai poi syaka bakut jong kane ka program da kane ke jingkeli ya I pastor lasting lai walang ka jingkeli ka ba ngakwa ban keli pi kal de kumne shanu ka ba shikau kale bat kumno lapenan kam ya ka soma ya tholam yangi khnang ba ki ba bun kin yo ya ke jing sngothu ka ba shai ba ha ka bai David kane ka benta ini pek sekali ke wei shanu ke bashipau ka let kumno la pandon kam ya ka to ini pek ke bashipau ka let chika yeng chicken show bala bu chicken mau hamala ki ke nong balai ke khot ke bashipau ka ong kumni lani kani ke chicken show ka let chika mission chika balang ha mala khi la shipau ko umni wallam ya ke bashipau baro sha ke yeng chicken show shanu ka let ka bashipau ka let chika yeng chicken show ka yeng chicken show ka dai ai ka balang lani ka mission ka ba oblay lo sen khnang ban long ke jing ba ma ke yeng jonga manon panon kam ya kane ka we no bashipau ka long ban long ke jing ba ma ke yeng jonga ba ta tan ju yanga ti ha kane ong try ki pat langan pli ni am ki jing khang jo ka deng happy man the no bok happy ki jing kar khu kat banom yam jaka sho ble ong tan jo yanga halor kane man phai hok ye wani bashipau ngan the ki jing kar khu om ta ka spa
Andre cái jing don kam ba kan jamet ro kom jo ha cái jing don kam cái jing ko jing chia bat kiwi cái jing ker khu ki ba bleu the ka we na ka ba shi phau ka long ka ba kan tang bat ka de ban panon kam tang ya ka kam ka ba kan tang Leviticus arpunyau lai pu arpi puli ka to ka banta ngom kom ni ka ba shi phau banta jong ka khandau baro nau sambai ka khandau ba nau so ki tin ki long ki jong try ka long ka ba kan tang khoj hau try bat la da obriu umon ban siu spa aka na ka ba shi phau banta jong un a sho ya ka ba san banta lembat kata ken nang ta balai ku ar bat ka ba shi phau banta ka jing ri la ni ki belang ki ba hap ken hapo ding do ka ba shi phau kan nong ka ba kan tang hau trai kata ka dau ka ba shi phau ka we na ka ba shi phau ka long ka ba kan tang hakmat jong blai ka long ka ba khu ja hakmat jong blai manu penan kam ya ka penan kam ya ka da ka balang da kita ki ba tre ka kam ka jong blai la penan kam ya ka ha ka kam ya lap ka gospel shi ka pa thai bat hakwa ki nong tre jong ka gospel ki yo bam na ka Orang ini pet kumno pol kuran hati bering kong kuran kalau nom khandai kat live kat saw kong ni hatu phim jutep ba kita ki ba ya trei kita ki ba la kentang kio ya kabam na jong kata ka ying mani ba kentang bat ha kita ki ba ya ap ya keduan kio benta bat kata keduan kum taru utrai lo bu ba kita ki ba ya lap ya ka gospel kin yo imken na kata ka gospel Sengota nak ini ka kam ya lap ya ka gospel day leng ba ka jing pan pai hok ka jongi ya ka wei na ba shi pho bat ka jing ai ngu ka jongi bat kan long ka jing bam na banta ki batre ka kam ka jong play ki bale ya lap ya ka kam ka jong play bat ban pan priang ka gospel kini ki de ki kam ki ba kentang ki ba play ula kran ha ka tien ka jong Sengota nak ini ka kam ya lap ya ka gospel day leng ba ka jing pan pai hok ka jongi ya ka wei na ba shi pho bat ka jing ai ngu ka jongi bat kan long ka jing bam na banta ki batre ka kam ka jong play ki bale ya lap ya ka kam ka jong play bat ban pan priang ka gospel kini ki de ki kam ki ba kentang ki ba play ula kran ha ka tien ka jong Amen. Boleh cuba pastor ya ki jeng pencai ki jong pi ha ka bede ban ka jeng penlek ya ka bai shipo. Ban ang his cam kani ka jeng ya selok ka jongi mena ka janmet kalawan ra ka jeng ka ku ka jeng tem ka jeng pencai bat ru ki jeng hikai ki ba don kam ba na ka benta way pa way ukristan ubalong nong boru chong Jesus Christ. But to I but blay jam ching suk and I can creep nang yai yalam but nang yai don kad ha ching tray ching ta but kam tam but pinang yai la ban I shaka kam ke jong blay te bangin ya pen good tongin ya pen dam lang laki clear ki ching tuai blay bak pa chung i bahab nang hi kwa ban ngu ime na ka benda ka ne ka por ha ka bangi la ya yo ban ya kren ban ya sam but ban ya ngam lang ba ka tin ki jong me ha ka be dai ba Jinglong Sordar ka ba shisha ni dwai ya ka ba men nang e ka khu yi lang ba ro ha ki kam ki ti ki jong ki ba man la ka sni ba kham tam bangin nang yai tip ya ka man ki jong me na ka ba ngi ai hok ya ka benta ka ba dai ki jong me atrai nang ba ka gospel ki jong me nang pinya shakmat ba shibun ki men sim ki yo ki jing em ka bu bam ji kun ni pa ni ki ba ro ha ka ka dang ma thang tam jong Jesus Christ Minta bahala kertaru. Amin.